Kibenta ke baga cingnya sangam thai kalabu kum ka sop thiem makne ka janmet kalong ka umpniang ka riu kan thai ka bom jurngal no kindiat ashwa banya poi shekane ka benta ngakwa panwan lam hakmat jong pi tang kato katne ya ka mat phang ka jong ne u khau kham bagi kan thai kiale haba phai shone u khau kham ulang balas lem karta bha habaka karta jongu kala balat ya ka shispa asnem uladap mentala kumba shispa han riu shispa han nyos nam ai nadu balasang ya u bat habo ka jela megalaya jongi amdei mangi ki presbyterian ki bastang ngkong yau neu khau kham kin mau amdei mangi ki presbyterian Andai kita sedang nengkong yang kau kam dari kabalang baptis hapok garohil sangkai. Hapok kabalang presbyterian dari daga jingwan nyalap uwe ini kinong nyalap bapau nam na kabalang baptis nagaro u Dr. Nelly Bronson ha kabalang presbyterian Maukar Shillong. Ula nyalap syapang kata karukom lum berkurukom ayu kau kam. Dena kata kadau uwe ini kinong yalam niam jangi uba kerteng ubabu Joel Gatpo uyok snow ya kata ka jingetu bakalapan kia ya ka jingmut jong ubabu Joel Gatpo kalapan le ya ka jingmut jong uba perkat syapang uni u khau kham ya ka bau Dr. Bronson uang bau day commission jong belai Bat day hakasnam kat kendai spa san bat kat kendai spa nriu ubabu Joel ulas dang ban lom ningkang ya une u khau kham rengkat bat we ni kita men besan jong kabalang Maukar uba kerteng ukat pede utemen besan gat pede bat kin mau Yau ne ukau kam haki puar mensyawat habalang presbyterian Maukar 4 syamlale renti. Dek tang kini arngot ki beya sedang ningkong yu ne ukau kam. Henry day haka kat out terik ujun kat kendai spa pra hakane ka terik beruneu benai pamantaka seni. Baka balang Maukar kelas dang ban itu ya ukau kam kum kawei ni commission bat kalabu roye ka komiti khau kham bat hakata kapor don khatlai tli ki yeng kristan ki badang yalom yau khau kham bat lem bat kato katne ki organization lane ki yeng rikun swat hang tei nadu kata kapor latip yau babu Joel Gatpo kum unong sang yau khau kham hapok kabalang presbyterian haga jela jangi kata ka sudai tanga jingmai phang halorung khau kham hendrai nginam ya keren jrong syapang jongu namar ladangi ya keren syapang ka jingya lenti ka jong uni u khau kham ka jrong bha adu kata-kata kam syamdei tangkat ni kam syamkot tangkat ni hendrai ka jrong adu kata-kata Henry minta ngam kwa ban ya keren syapang uni u khau kham ubangalayalam jingmut akene kapor Henry ngin ya keren syapang kani ka tim ka sop tim ya ka baka jingeseng kentai ka jangpi kalabu ka sop tim ha kene kapor ka ong ka umpniang ka riu kentai ka bam jurngat no ngapen krek ya kani kesop tim ngasngau kadai ka wei ni kesop tim kadai ka wei ni ki benta ka bangayo ka ba adu kata-kata teng-teng ngelap kalapen mi yang asyabar teng-teng kalapen syong kelain kum udekar teng-teng kalapen taj yang namar kadai ka sop tim ka ba ka shisha Henry ya ka baka jinge sengkem thai kala ibet yanga ngahap ban pen krek shitam kat kum kani ka sop tim ha kani ka sop tim baka jinge sengkem thai kala bu
Kidan atli ki benta bangi day banyak keren. Kawai ni ki benta kalong ka umpniang. Bat kawai pat ka benta kalong ka riu kentai. Menta ka benta ka beningkong inya pai shwa syapang kani ka umpniang. Ladangin syuang bait tang ka umpniang kan syem jing yanga bat ye pi ban sngo tu. Nginamla ban sngo tu ka kani ka umpniang. Namar ladang pule ladang ngipet syapang ka umpniang kabon bha ka jaj umpniang tip kandai ka umpniang ka bakum do kadai ka umpniang ba kadai ka umpniang shet jing shet kadai ka umpniang no salat dan kadai ka umpniang petrol kadai ka umpniang diesel kadai ka umpniang tasnyo lani kadai ka umpniang syarak kabla tho al gospel jong Matias Alposan Kelenang. Kumta kan syam jing yangi ladan syubu tang ka umpniang. Henry ladang ipule nak aktin ga jong belai kaya tu yangi syapang gane ka umpniang. Bat kanye ka umpniang kam syam ladai satia ka umpniang syarak, ka umpniang diesel, ka umpniang petrol. Henry ka dei ka umpniang kabami na weu jading uta ulang uding olep kadai ka umpniang kabami na uding olep pila pansyam na kitab Exodus arpo nyo arpo ya kata lane na kitab Deuteronomy arpo prasaupo kadai ka umpniang na uding olep batla ong ru bakani ka jad umpniang day tang maka marway kata ka umpniang kabarem dor hadu kata-kata kene ka umpniang jongi mental ese sikilo kan poi sispa prapau emo andre kene ka umpniang pinimyo sispa prapau namar balai kadai ka umpniang kabakor dor hadu kata-kata ka umpniang ya kene ka umpniang ding olep to tip bala pendan kamya ka hakikun Israel menshwa kalong ka jing pendan kamya ka day tang hakaba pensle ya ki breu ki jong belai laban ong ka jing pensle ya ki lengda ka jing pensle ya ki levi ka jing pensle ya ki nong sensyar ka ri ka hima ka jing pensle ya ki nong yalam bat ken mau bakan ye ka umpniang dei kane ka umpniang ka bala pensle ye ya u aran lam bekikon jongu lara pipule na ka kitab Exodus arpon kundai kalanong kadikhat ka bahnyau ka yatu yangi baka dei kane ka umpniang ka bala pensle ya u aran lam bekikon shenrang jongu bat om tang kata ya kene ka umpniang oliap la jopen dan kamro hakaba senrek lana penkentang ya ki yeng tabanakal bat pila aban syem kitab Exodus kalenong ka basaupo kitkat ka bakendai kabala pen senrek daka hakapor ba penkentang ya ki tabanakal kumta kine ki kon Israel hai ki por menshwa ki syem lada uno ubreu ubayo ya ka jing pensle lana ka jing senraj dakene ka umpniang olep udai ubreu jang ublai udai ubreu bla jit kerpang da ublai dai ubreu bakum ne kumtai kin mau ka jing pensle agak tin jang ublai pila ban syem mau David lada pensle dakene ka umpniang kibabon kisyakri jong oblay la pensle da kane ko umpniang kade ko umpniang jong kane jong ne uding olep bala angro hakipor menshwa ki ne ki kon Israel ki julet di ya kane ko umpniang bat kane ko umpniang kumbala dep ong kalong kabarem dor bat kalong kabala kador jong ka bandi na kane ko umpniang ki yo ban pendan kam ya kapisa kabami nang ta nakabalek di ya kane ko umpniang kata kalong kador jong kane ko umpniang
kabaki kon Israel ki ju pendan kam ban lek di keleng jang kashnong kathau ban shang shane bachatai ban ra ya gani ko pnyang kabami na uding olen kata kade ka jingmut jong gani ko pnyang ha gani ka tim ka balabu kawai pat ka banta hang ni kalong ka riu kan thai kai gani ka riu kan thai ha ba ong ka riu kan thai ngangai phi baro phi te ba ya kani ka riu kan thai ka thau bat kamut ya kano ka brio ka bakit ya gijing tang marwai ka bama ya gijing tang marwai ha ka jing jongka la ban ong le se ka brio ka balapun kun tang ba ka sha phet no hula kilong kimi nganget kisngo thu ba ya kata ka jing wat ladang ay lading ampat don brio ngadang marway ngasgo to bang ayo i ki kimi ki basai no haulak hautonga ki habangkit ya kejing kayeng kesan hagapor badang rit ki khon kata kala banja bat kani kedi kun kai la ban ong kadai ru ka brio ka bam don khon don ti lani ka khon swet ka khon rang ni ban ka brio kaba dai kaba im hakaduk berkakerduk kata ken kadai kariu kan thai bat dai tang ye ki brio ki bamat junjar ki brio ki bahapkit marwe ye gejing ki brio ki basai no ahulak utunga jengki hagapor laban ong ki khon aying ki pang ki chitam ki khon aying ki thangan namar bom danu khao henrei utunga lan ukpa jong aying upet no hangta kapen kelalong ya ki kimi bapli ban syapat dari gentai bat dei tang ya ki gentai ke baju khat da kane ka kerteng am jukhat ka ye ki rangba ya ki gentai ken mau si sin ba ki gentai ki mat ya kum kata ka jing ki mat ki kita ki bangalajar aneng ki breu isat pendan kam sosen ai kariu gentai bapli snausen ai kariu gentai bapli ken mau bayi kene kentin jukhat ka yurang ba lano la ngam tip shani ngangai ba pinya menjur ngabam ju yakan lese don tharai hane ka balang jong phi udon we urang ba ubai lok jong ulayap no uhaban kit ya kayeng kesam uhaban pek ya ki khon kikti pinya ong lese kilong kmi kindan ki baong ni skosen ayu rushin rang papli pisa ya shane pinya kwat komta ni dapat yuto rushin rang papli jing isen ay pinga ken mau kinam ong komta ni ngan dapat yuto rushin rang ngayo i ba isang sot tapi yuto rushin rang papli uhab bangkit yang ngesam ilok ilayam no rayation rang kan mau kim jupadan kami ya kata kentian dai tangki kentai ke bapandan kami ya kena kentian dai tangki kentai ke bama ya kene ke jengja pikan mau hakipor mensyua ke don kawai ke kot akakot kelas full kasih ke bathok syapang ke tu ke beriu ke bapanhap ye ikon haklau bat ka to ka brio ka sha kni no ye ki khon ha ukla namar ka jingbe ki sha no ki rius niu men mit ki rius niu ki wan kendang ye ka ying jong ka bat marwe ukpa ulayap no ha pedeng jong ka klau kami na ka we ki jingkang ka basyatin ka pet ki brio ki ya be ya ka
bar kita ke jing pet jong ka jang ka ba te ban iet ye kun long kala lai no kala tukut toy ikun long ila ha phang ta kini ki briu kila janlap ka ba pli la kan phai shadin kam long la kan ya chek mak ka sno benut ikon ha ka ba khadu ka khen ja ka ba ja long ka balong ka i ye kon hanta ban lej wat briu ban khot ban pan jing ya rap le kat bandawan ketika briu kita ikon im ton shu ha ka ba ukla ula shem ye tang ba ka ba phla ka long bu ni ukla shem la bam ye ni kon uri sumar ye hadu banda he dasan kani khana ka chong pha ya kata ka briu laju khat da karangli lara pikan mau ka got jong ka tu lara ngamba kala ha ka por bangalit class 4 ha ka snam arajar sao lani ar hajar lai kunta ngayo pule ya kani ka kot apo kelas ki ai kerteng karangli lese dau de chenrang pamat ya kata mai de rangli kim ong de urang li kin mau bayangi ki shenrang ki bala danga bayang ha kini kapor ngadon kun shongut ilok iyak no ngahakit marwe kini mi ong yang ani is ap ba sekolah shenrang bakli kini mi ong ta hendrai ya ki shenrang kan mau laju ong da kini kentin yo briu bajumat kum kata la pendan kam isang sat ya urai tong urai tong kan mau yusun ragi khot urai tong mo bamat ikini chinge ndai bo urang li kam dei kadai karang li yau shin rang pat bamat ik chinge ki ong urai tong babli ni isang sat pha pi urai tong dei ni teng hangi ki khasi ki dak penlong ken ra du yu ni urai tong don lele ki long kimi ki pakham nang ban keren ki saj ong kum ni ni nganda pen itu kon rat rai tong ka jing isne na lor bo de kon rat na lor bo long rai tong pla siam bo kon rat long rai tong ni ngai isne yu kon rat rai tong kan u kon rat dang kala rai tong andre la pi ong isne yu rai tong ba pri ka bia ukan rat rai tong bapli mentah kalau pembohong yu belai ni isne yu tragen rat ni isne rayu kan rat kan mau muncul ban ong kumta kan rat rai tong lada yu jisu kadai kan ban ong kumta kan mau jisu sya alor kading pna ude kan rat jongi la ban ong isne yu kan rat yang ate pimla ban ong isne yu kan rat ngam de kan rat ladang along rai tong sulong rai tong rai pikan mau rai tong kadon em ka jing tho akakot syapang manik rai tong ketum de bekertang briu rai tong katu kana tu briu kertang manik rai namar bu de briu bamat ik jing ki khot du rai tong na kata kata kin ki ong manik rai tong kata kede ka jingmut jong kene kariu kan thai dei tangi kita ki briu ki ba mat ye gani ke jinglang marwe ko magala dep ong laju khat ki ring kan thai lese ki long kmi jongi ke babu hangne kim dai ki long kmi ke bakum kita kim dai ki long kmi ki ba long riu kan thai ide ki long kmi ki ba biang ki long kmi ki ba don yu pa hai kata kede ke jingmot ba kane ka kentin riu kan thai ka thau ya kita ki breu ki ba ma ya ke jingye ke jing ja ngin ye kot hangta ye kini ki ar banta nomor ka jerong ladang nyati binya henrega por kamsha bar ka banda ka balai ka long ka pnyang ka reu thai ka bam jurngat no habanga pule ye kani ka thiam ma ka jing sang thai labo ka penlek yang aru syaka jingmut na kaktin jong belai ya ka ba inong pule sedang menela pule pikan mau bakane kariu kan thai ka ba khuslai baka gua aban pelai ye ki khon na ka jing sharing mra
kedai ketu kepala pulih menne dari long kami pila aban syam ar kisiem saw lenong kat peningkong ter laong bahak kata kapur lawan gawe Gabriel kani Gabriel kedai ka long Gabriel ka long riu kentai kalawan hauneu Elisha apa kalai gendu yu neu Elisha pitip kalaong yu kalai tu yu syapang ka jing saring rau ki khun jong ka hawe ubriu upa jong ki khun jong ka usim ram ulok jong kene Gabriel na utau briu ubam syam la pun pau kerteng ka bai mo balia kene kriu kan thai la persang panwa syam la tho ka bai mo shu khat ya ka ta kriu kan thai la ang bagani kriu kan thai ha ba ki khun kila sharing mrau ha utau briu ken ma kalawan hau Elisha banya tho banong ken rat ki khun jonga ulok kila sha ring mrau bar ulok utanga jonga ulayap no Elisha ken ma ulang kae ngan le na bata jong pa ba kon pa kae ngan le na bata jong kene ke saja phi sangiru lata ngiru em sibuk menta ong na chairperson ni syak pisah hanga sans nan ngam si ngati kena inwan yalam mendiki kun kikinyi banyawan ra ya ladai muan kumtar ngati kena inwan haying lada kadon kali pelau in law ya kata syakal ni kata ya sekeni ka saja Hendrai uni ubri upat syamle kumtar usyem taki khon uring mrau ya ki u kidnap lawan Shibu mentanga ngesyak pisa hai kilong kemi jong pi angni ngala ong aino si aino pi ong ap ndadat di sok plem Hendrai ngangam la apsu ngan wan haying jong pi ngan syemi ki khon rit jong pi ngan ra ngan kit bak kan dalalong gajing kelema namar lada syakit iki khon katno gajing sno sangsat katno gajing sno bener ya lade Hendrai kene Gabriel ru kelas syale konta Hendrai Elisha ula kelika ngale na bata jong pa Padon ayu ayi ula keli kene Gabriel hakata kecing keli jong Elisha kala jubab ka syakri jong me ko ken rat kan don ayeng Hendrai ka don tang sikeu ka umnyang Uni Elisha boyo sngo ye kata ulang ki lepan kiu shu na ki para marja ban kat bagi dang ai ong wan ra kampun hadin ma paladep ban yo utau kiu rong sepo yeng lem baru kon kang ye ka yeng shem ye ka ka pnyang pleu the pa akitu ki kiu ka bapawan ra Hanta kata Gabriel hadin melawan rai ki khiu kayo kabayo nagi para marjan kala lecheyeng kala kangkap kala pleu kita ki khiu ya kata ka pnyang na kata ka sikhiu ka pleu haki wei ki khiu kita ki khiu baro kiladam ban kala ong ukun kon aishu khiu uni ukun ka plawang la lut ukhiu ka batang sikhiu Liu ye ki khiu kumba sampo teli kamlut ki khiu jongi menta don si khiu hayeng tong siklat laduna ya ne tapian sibu menta hayeng jong pi ngawan kadon si khiu pia pensum kumlong no lut si khiu dang don da tong biang ladangi yo iya kata kapor ngim la septieng kata ka jingjang Sibuk mentah ngala angai pi pai ayeng jangan don teng ibe kiu on ngan pensum mine kelong sanu ngan tong singan tong ngumlut ta om pi yang ai pun ne te trai don bor jedu lene ulang haksu Hendrai kene Gabriel te kala the ye kene ko pnyang
na kasikeu sakibon teliki keu hadu bau kunun jubab lalu ukeu hadin kata pitip ndala daplut kini kikeu jongka kalami syabar kala let biang au Elisha kala au yu Elisha ko kenra ngaladap panle ye kata bar ong Elisha haba piladap panle unta kilet menta di ye ketuk ompniang bat ya kapi sahabatam salik siu ya ketukar rambau to beriu ularing merau iki kon jongka kumta kalale kumta baru Elisha ulang ya kapisa kabatan sabuk yalade ban bam na kabanta jongpa bat ki kon jongpa kumta kini ka beriu kalale bat kalale bandi ya kini ko ompniang kabadon hau niu kiu baro bat hadin kata kalalit siu ya kene garam hau niu brio baru niu brio la pelanyo iki kon joka ya kene garam kin mau bhala shim do ulak jongka por bau dang emma ndei bau shim mano mano andai ndei na kadau ko jingyap no tunga jongka am shim na la shu ban siu ya kene garam bat hadin kata kalalit bandi ya kata bat kala yo ban siu kata garam bat kala tamru ban bam yala di kata kalong kabapla naba ki ai baro na kabatang shikeu pinsyam sya kabam nyam shu ki keu jongka bat ladangi puli na kaktin jongoblay hang ni kapen seriem yangi kene kariu kentai kabala shim ya shikeu ko umpnyang kapen long ya ka ai ka nuksa yangi kumki kristan kam tam kilong kmi kin mau bakadon tang shikeu ka umpnyang olep ka the ake bon teliki keu kam shimlat bat gani kin mau bha kilong kmi ken mau ki parasam la kilong pa u khau kham ru ulang kum kene ko umpniang jong kene kariu kentai ngang empat jio sngow baki breu kin ot namar bangala ai khau kham lot syaka ying syaka kam jong oblai ngam ton khau shu ban shet nganget chene empat juja kumta menta ong no man katayo ai khau kham syaka kam gajong belai da kabangi penlang man basyat ja hato pila jio sngow balaong kawai ni kilong ying menta tayo ngam don khau shu doong balai lalut ba ai khau kham kampat juja meno ken mau ba kene ka briu haba kala ayau kene ka umpniang na tang shikeu hai ke babon teliki keu kata u khau kham jong ir ulong kumta ken mau haba pi ai khau kham pi kham har kham na katuka khau na to khau jong pi pila jushem bakaja ba piset kaduna ke jingdap kham ar kham man kasngi ba piset ja haba pi bamja pelaju ya ong pralong kmi pelaju ong iki kon mental ai khau kham dap jasu shet biang na kawai pelaju shem bakaja ka pi shet tang na ka daw ba pi ai khau kham kar kalong shiteng no yole se dan pedang jong pi bakum kita ngangai pat judan hang no pi ai yau khau kham ar kham syaka kam gajong belai kidang man roi kerhai hakatiar jong jaka bukau pin lai tong yu khau de kitin pawa jong pi pin syam haba pila ai khau kham man kasngi hato pi syam bo katiar jong pi kaduna kumbalong kene keriu kentai kadon tang chi keu ka umpinyang olep ka pendap
ya kibon teliki khel batang cikam ukau kam ka bendap ya ki tiar jongi kin mau baka jingkor dor jong ukau kam jong ki kentai hadu kata la pi ai man kasngi pi ai man bashidja phim syam lapap kaba phla kalong juduna kaja piawan sangut man kasngi abam sangut hakata kasngi don no sangut mi tamiwai saya bam pia kaja lada pinlap ba kibriu kinang de bala ayo khau kham duna kajam kadang syu yang ai pia menjur ban ngai kata ka pnyang jong keriu kentai ke bam jurngat ka shikam ukau jong kilong kimi ka bam ju penrengat ya ka tiar jong pi kin mawi kata nyau kor yau nu khau kham kat ba pinang ai ka tiar jong pi ka shlei de jingker ku kat ba pinang ai ka tiar jong pi ka pediang ye jingker ku am dei kat ba pinang ai ka tiar jong pi ka shakhate no lada phimshem la ai ka shakhate no kumta hakene ka por kene ka sab kene ka sab them jong kene ka jing sang thai ka ai ka jing hikai yangi namar hang ne ladangi pule hang ne ka jing mut pura jong kene ka pnyang kat kom na ka tien jong oblei ka dei umen sem bakhoi kene ka pnyang olep ka thau yo men sem bakhoi kam shamla thau satya ya ki ki jing don jing ka perthai lara pule na ka kitab jong Leviticus kala nong ar ka khat ka baning kong bar ka baar kaya tho yangi ba ka ne ka pnyang bala tho ka mot yo men sem bakhoi lada phin tho phin wat pinya leng ba ki kor ki bor ka significance jongene ka pnyang pinlap badai umen sem bakhoi ken mau bayaw men sem bakhoi ka dak jong men sem bakhoi ka baning kong ka pnyang ka deng ka paro hang ni ru ki long kmi ka mot ba ka ni ka pnyang ka pam jur ngat no ka thau yo men sem bakhoi ka thau bau men sem bakhoi udan hagilong kni shem la rengat no lagi ai shikam men met lagi ai shikam men step nakatiar jongki henry umen sem jong ublai shem la kenria no naka jingker ko jong pi uyai ker ko naka por shikapor upendap ikatiar jong pi umen sem bakhoi upen shlei ki jington kam jong pi lemda dei ki jingker khu ki jong belai lemda dei ka phnya ka jington jong pi ya kene ka phnyang jong men sem bakhoi ngangai pinamla banyakit ya ba ya ka kam ka jong kenrat de ka ba piawan ki jaka syang banya ai ki jing ai shaka kam jong belai ngangai pimla ban ai ka wei ni ka ba shipau day naga dau ka jing don ni ka pnyang ha ka jing em ka jong pi day naga dau ka jing don jong pi ya ka pnyang men sem bakhoi ka pen long ban shit raham ban ya khet ban ya trai ya ka kam ka jong blai namar la dau ne men sem bakhoi udan apa jengi ken mau ngim cuman that ban le ya ka no ka ben pa lagade men mit lagade men sngi lagade men step lagade kano kapor upen lang smart yang ken mau kumba ong ka tin ka do le se kan thai ka men sem ka khlan balada ka men sem ka khlan kanom ai lat ya ka do ba kan thai ka ba ma lada ka men sem ka tulak ka do le kanang tulak archa kumta Hilong kami ba jonga kene kapor
ngiem kini kisngi ke bamenta kisngi kibalong kum kasngi jong si pongot kita soti hake gospel jong Matias arposan lena sangut kita soti ke babit sangut ke basta wadaka jok menta ngimat ya ke bakum kata kidan kilong kimi jangi kibara ya ki tendong syarak kiba klem umpniang kidan pat kibara ya ki umpniang rengkat ki kolpi jongke Andre lada utrai unwan un sasyam ya kabakum kata kajongno kapadai kapor kadang don yang apa diopi kilong kimi pai lada pinyo i bagi wei kilong kimi kira ya kakolpi kabaklam don syarak do hikai lem ya ki lada pinyo i ki wei ki paralong kimi ki blang telot beni lem ya ki namar ki breu ki badan yo mensem bakoy hilang ki bakul ki badap daga jing e ki badap daga jing lesbon ki badap daga jing e ka bamla ban batai pikan mau ki so ki jong mensem dai tang kita ki breu ki badan ya kene ka pnyang daga jing em ki la bandan ya kisah jeng mensem kene ke sabtim jang pi kene ke janmit ka bamenta ki para banget bait ka khat berkawer yang badia pi bangin lang ki breu ki badan ya ki pnyang ha ki kolpi ka danot ka janga jang pi bangin long kom kene ka breu ka ba ka pnyang jongka nakachikeu kam chimlarangat kapan mi shaki bon teliki keu ki para bangai baye je kene ka por ka bamenta ngi em kene kisngi ki badap de jing e kisngi ki ba jing sneu ki jing tenjo ki la ker saudong yang apa je pi kum bakaling unawa ka syakel saudong ha ka kin mau keling noa shano kan pai lapi pai shaden shakmat shakadiang shakaman tang de ka suta baka jingem jongi ya kene kisngi ke bamenta pai pi shakaman pai pi shakadiang shatei shaden kin mat tang ye jing e baki jing jinja kumta kene ka sabthem jang pi kene ka janmet ka wer yang abadia pi ban long ki breu ki badap do mensim kenang ban merengat no haki bor jung saitan ngilang gibreu ki bara iki pnyang jong ka jing shai kenang bagi bor jong ka jing dom kimla ban pendom ya ka jing ya lenti jongi kum ki bangai lam dangim don ya kene ko pnyang mensem bakoj ha ka jing em ken mau ngin kelar ngat no haki ni kisngi jong ka jing e kijing e kiwan ker saudong kijing penshoy pio i menta kijing sngo tho bakla kajing sngo tho bakla kala thom kala sanshar ye ki long kimi ye ki samla ye ki rangba en rei kita bara kisha elam bakla no dei namar bagim don ye ka pnyang men sembokoy ha kajing em ki kelar ngat no ya kajing ya dai jongki badu belai kirengat no ha kajing ya dai jongki badu belai kumta ha kene ka por ba khlip mat ka bamenta ki para bangai bait kene ka khubor ka wer yang abad ya pi bangin long ki breu ki badan ki kolpi jongka ban pediang ki pediang carak ha kajing em jonga jongki nang baki bor jonga jingdom kimla kan penerangat no ya ka jingnya dai jonga jongpi bat ublai ka kten jong ublai ka ang to long pi ki badap dau mensem lem dangim long ki badap dau mensem hakine kisngi ngin rengat no aki bor ka jing tang ka sngi usaitan ladangim dan ye ka pnyang ka jingem ngin kala terkhang
ngin kelar ngat no haga jingya dai jingi baru belai ngin kelar ngat no haga jing syakri belai ngin kelar dauring kyang no haki kam syakri jangi bat ken mau lada ka kendau pio iye ke por telang ka kendau ke balar ngat ki ki bami naka kala terkhang kamla ban penmi spe ye ki jing thung jing tap lada ka kendau kala terkhang bakar ngat no ka jing sngam kamla ban penmi ya ki jing thung jing tap bat lada ka jingim jonga jong thi karengat no ka jingya dai baru belai ken mau bakamla ban penyok ya ke hima jong belai kumta kene ka kubor ka khat yang apa pi bangin long ki breu ki bayad jo mensem bahak bakine ki jing ki wan ngien am rengat no namar bengi dan ya ka pinyang jong ka jing shai mensem bakoj ublai un kerko leng ba kene ke jan met ka bamenta na ka bata ka buram jong belai amen.